Bah K. Shibit. Wan pynkyndang ïa kiba pang kiba shitom. Wan pynkyndang ïa kiba tlot mynsiem. Wan pynkyndang ïa ki nongpop. Wan pynkyndang ïa baroh kiba don hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingshitom, hapdeng ki jingma kiba bun jait. Ko Maria Theisotti, shim die pura ïa ngi. Khamtam eh ha kane ka aïom Advent, ha kaba ngi kmie lynti ïa ka jingwan jong U Khun jong pha. Ko Maria Theisotti, ïai synran ïa ngi. Pynïoh ha ngi ïa ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, ïa ka jingtip, ïa ka bor na U Mynsiem Bakhuid. Kumba phi la pdiang ïa ka bor lyngba U Mynsiem Bakhuid ban long ka kmie bneng, ïarap ïa ngi ruh, ïa ki khun jong pha, ba thrang ïa U Khun man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun jong me ko Jisu, lyngba ka jingïasaid lem jong ka kmie bneng. Pynkyndang ïa baroh kiba pynphriang ïa ka khubor babha. Pynkyndang ïa baroh kiba ïathuh lem ïa kiwei shaphang kane ka jingïalap ka ktien U Blei. Pynkyndang ïa baroh kiba pynshlur ïa kane ka channel, ba kin dup sngap ïa ka ktien U Trai, ba kin dup ïoh jingkoit jingkhiah, ba kin ïoh ïa ka jingpynthymmai mynsiem. Ai bor ko Jisu, lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Khublei ko Maria, da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, nga ngeit skhem phi baroh phi dap da ka jingkmen. Khamtam eh ha kane ka aïom Advent. Bad katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Trai, ba nga ngeit skhem phi baroh phi don ha ka jingkmen jong U Trai, phi don ha ka jingïeit ka jong U Trai, phi don ha ka jingpynshlei ka jong U Trai. Ai ka jingïeit U Trai kan nang roi hapoh jong phi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, ngi la wan biang sha phi lyngba kane ka channel ban pynlong ïa kane ka Bible Convention kaba ngi ju pynlong man u bnai ha ki sngi Saitjaiñ ba ar. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, ynda phi la sdang ban peit, lada don ki paralok kiba thrang ruh ban peit lyngba kane ka channel, share bad ki ïa ka link, pynshlur ïa ki ba kin dup peit ruh ma ki, ba kin dup ruh ïoh jingmyntoi lyngba ka jingïalap ïa ka ktien U Trai. Bad nga kyrpad ïa phi, to long ba kloi ban pynphriang ïa ka khubor babha. Namar ngi lyngba kane ka channel ka long ban poi sha phi, ban batai ha phi, ban duwai ryngkat bad phi, ban don ryngkat bad phi ha ki jingangnud ba bun jait, lyngba ka jingmane sakramen, lyngba ka Mass bakhuid, lyngba ka jingïalap ïa ka ktien U Trai. Bad ngi nang duwai ïasaid ruh na ka bynta jong phi, kito kiba don kano kano, to long ba kloi ruh ban phah ïa ka jingthmu jong phi, ngin sa nang duwai na ka bynta ka jingangnud ka jong phi. U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga kwah ban pynshai jingmut bad phi shaphang ka jingdon jong U Blei, jingdon jong U Jisu hapdeng jong ngi. Ha ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 1, 23 ngi pule kumne. Ka theisotti kan sa pun khun bad kan sa kha ïa u khun bad yn khot ïa u Emmanuel. Kane ka long ka khubor babha na ka bynta jong ngi, ka khubor ba pynkmen ïa ngi. Kaei ka khubor kaba pynkmen ïa ngi ki khun jong U Blei? Ka long ka khubor ba U Trai u don ryngkat bad ngi. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka jingim jong ngi ka long ka khubor kaba pynkmen ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, na ki por hyndai khyndai haduh ka jingwan jong U Jisu, ki briew ki la ap na ka bynta kane ka khubor. Ki la duwai na ka bynta kane ka khubor. Ki la shah shitom na ka bynta kane ka khubor. Ka khubor jong ka jingkmen ka long U Jisu u don ryngkat bad ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad U Trai u mut ban sah ryngkat bad ngi. Bad U Trai u don hapdeng jong ngi. U Trai u don ha ka jingim jong ngi. U Trai u don ha ki ïing ki sem jong ngi. U Trai u kwah ban sah ryngkat bad ngi. Kane ka long ka daw jong ka jingkmen jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Bad nangta shuh shuh lada nga pap pule ïa phi na ka kitab Exodus 20:24b. Exodus 20:24b ngi pule kumne. Ym dei baroh ki dkhot, hynrei ïa ka dkhot, ïa ka bynta kaba b. Ha man la ki jaka ba nga la buh ban kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, ngan wan sha phi bad ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngan pule biang, ha man la ki jaka ba nga la buh ban kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, ngan wan sha phi bad ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Kaei kaba U Trai u kren ha ngi lyngba kane ka ktien? Kane ka long ka ktien kaba U Trai u la kren ha u Moses. U Trai u la kren ha u Moses khnang ba un dup pynshai ïa ki paid Israel baroh kaei ka jingangnud jong U Trai. U Trai u mut ban shong sah bad ngi. U Trai u thrang ban don ryngkat bad ngi. Ka jingdon ryngkat jong U Trai bad ngi ka long kaba kongsan. U Trai u thrang ban don ryngkat bad ngi iwei pa iwei. U Trai u thrang ban don ryngkat bad ki ïing ki sem jong ngi. U Trai u thrang ban don ryngkat bad phi ki khun samla. U Trai u thrang ban don ryngkat bad phi ki khynnah. U Trai u thrang ban don bad phi ki longkmie longkpa. U Trai u thrang ban don ryngkat bad baroh ki kam ki jam jong phi, ha ka pule ka puthi jong phi. Na kata ka daw U Trai u la ong, ha man la ki jaka ba nga la buh ban kynmaw ïa ka kyrteng jong nga. Kumno U Trai u lah ban don ryngkat bad ngi? Haba ngi kynmaw ïa ka kyrteng jong U Trai U Blei, un sa wan. Haba ngi khot ïa ka kyrteng jong U Trai U Blei, un sa wan. Mynta phi kiba sngap ïa nga, phi kiba duwai ryngkat bad nga, phi kiba puson ryngkat bad nga, haba phi khot ïa ka kyrteng jong U Trai U Blei, un sa wan shong sah bad phi. Haba phi khot ïa U Jisu, un sa wan shong sah bad phi. Haba phi khot ïa ka kyrteng Emmanuel, un sa shong sah bad phi. Kane ka long ka jingkular jong U Trai. Ka jingkular jong U Trai ka long u mut ban shong sah bad ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Kaei ka jingmut, kaei ka pang jong ka jingduwai jong ngi ha kane ka por ba mynta? Wan ko Trai. Ale wan ko Trai. Kane ka long ka jingduwai jong ngi. Ban ngi rwai ruh shaphang ka jingthrang jong ngi. Ha kaba ngi rwai, wan Emmanuel. Come Emmanuel, come Jesus, Kane ka long ka pang jong ka jingduwai jong ngi, kane ka long ka pang jong ka jingrwai jong ngi. Balei ngi rwai kumne, balei ngi duwai kumne? Namar U Trai u la kular. Haba ngi khot ïa ka kyrteng jong u, un sa wan ryngkat bad ngi, bad un sa wan don lang bad ngi, bad un sa wan shong sah bad ngi. Na kata ka daw u angel U Trai u la ong, ïen sa khot Emmanuel ïa u. Ïa ka juk jong ka Emmanuel ka long kaba kongsan. Ngi baroh ngi dei ban im ha kane ka juk jong Emmanuel. Ka juk jong Emmanuel ka long ka por jong ka jingkmen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad haba Emmanuel u wan sha ka jingim jong ngi, haba U Trai u don ryngkat bad ngi, kan sa jia aïu ha ngi? U Trai u ong, ngan sa wan, ngan wan sha phi, bad ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi. Balei U Blei u wan sha ngi? Ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Balei U Trai u kwah ban sah ryngkat bad ngi? Ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Balei ngi donkam ban khot ïa ka kyrteng jong u? Ba un dup sah ryngkat bad ngi ha ki jaka ba u don. U don ha ki ïing kyntang, u don ha ka dohnud jong ngi, u don ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, u don ha ki khmat jong ngi, u don ha ki shkor jong ngi, bad u la kwah ban don lang bad ngi. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ha ka Salm ka 611, ha ka kitab Salm 611, ka hikai ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi, haba U Trai u don bad ngi, kaei ka jingmyntoi ïa ngi. 611, ngan pule. Kito kiba don Baibl phi lah ban peit ruh na ka Baibl, phi lah ban puson, phi lah ban pule kham bun sien, bad puson bun sien, katba nang puson, katba nang pule ïa ka ktien U Blei, phin sa nang ïakynduh ïa ka bor, bad ka bor ba maian jong U Jisu ha ka jingim jong phi. Men pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim. Men pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim. Hajan jong me kyrhai ka jingkmen. Ka jingdon ryngkat bad U Trai ka pynlong ïa ngi kiba kmen. Haba ngi duwai ha U Trai, U Trai un wan niam ha ngi. Haba phi duwai ko Pa jong ngi, haba phi duwai ko Blei ko Maria, haba phi shim bynta ïa ka Mass bakhuid, haba phi shim bynta ïa ka jingmane sakramen, haba phi pule ïa ka ktien U Blei, haba phi duwai ïa ka lynti diengphna, haba phi duwai kano kano ka kynja jingduwai, kaei kaban sa jia ha ka jingim jong phi? U Trai un sa wan jan. U Trai un sa wan jan bad phi. Bad U Trai, haba U Trai wan jan bad phi, un sa pynshlei ïa phi da ka jingkmen. Ngin sdang ban buh samrkhie. Ngin sa sdang ban sngew laitluid. Bad ngin sa sdang ban sngewsuk mynsiem. Ngin sdang ban sngewsuk ha ka dohnud jong ngi. Namar U Trai un theh halor jong ngi ïa ka jingkmen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Na kata ka daw ka ktien U Blei ong, kyrhai ka jingkmen. Kyrhai ka jingkmen kan poi ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Nangta shuh shuh, ban shong bad me ki jingsngewbha shi junom. Ban shong bad U Trai ka long ka jingsngewbha shi junom, ym dei shipor. Don bun ki briew ha kane ka juk ba mynta ki wad ïa ka jingsngewbha shipor. Hynrei haba ngi ïeit ïa U Trai, haba ngi khot ïa ka kyrteng jong u, haba ngi thrang ïa ka jingdon jong u, kaei ka jingmyntoi ïa ngi? Un ïalam ïa ngi sha ka jingkmen shi junom, sha ka jingsngewbha shi junom, bad yn sa don ka jingtheh kyrhai jong ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Haba ngi leh kumno? Haba ngi khot ïa ka kyrteng jong U Trai. Haba U Trai wan shong ha ka jaka ha kaba ngi khot kyrteng ïa u, un sa wan ban synshar ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, Ka jingkhot ka jong U Trai ka pyllait luid ïa ngi na ka jingsniew baroh, na ka jingdum baroh. Lada ngi peit na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, lynnong kaba 9, dkhot kaba 2, ka ong kumne. Isaïah 9, dkhot ba 2. Ki briew kiba la ïaid ha ka jingdum ki la ïohi ïa ka jingshai kaba khraw. Ha kito kiba la shong ha ka ri kaba dum tif, la palang ka jingshai kaba phyrnai. Ki briew kiba la ïaid ha ka jingdum ki la ïohi ïa ka jingshai kaba khraw. Ha kito kiba la shong ha ka ri kaba dum tif, la palang ka jingshai kaba phyrnai. Kaei ka jingmyntoi haba U Trai u wan shong sah bad ngi? Kaei ka jingmyntoi ban don lang ryngkat bad U Trai? Ka jingmyntoi ka long ka jingdum kan phet na ngi, bad ka jingshai kan sdang ban phyrnai ha ka jingim jong ngi. Ka jingpalang ka jingshai kaba phyrnai kan thap ïa ngi, bad ka jingdum kam don bor shuh. Nga kynmaw shaphang uwei u khun samla. Uwei u khun samla, shisien u la leit shim bynta ïa ka retreat ha kawei ka retreat center. Haba u la poi sha ka retreat center, haba u la ïoh, ynda u la ïoh ïa ka kamra ban sah, u la peit nyngkong aïu, u la peit nyngkong ïa ka kamra, nangta u la peit ka long kumno, don kano kano ka nar ha ka sat ba un dup lah ban pynïap ïa lade. Hynda u la kut ka retreat, u la wan mareh sha uta u director jong ka retreat center bad u ong, Father, nga don ei ei ban pasiaw ha phi. Bad u la kylli, kaei kaba phi kwah ban pasiaw? Bad uta u khun samla u la ong ha u Father, Father, naduh ka por ba nga wan rung sha kane ka retreat center ban shim bynta ïa kane ka retreat ba san sngi, nga don tang kawei ka jingmut, ka jingpyrkhat ha nga. Ha kano ka dur nga lah ban pynïap ïa lade. Bad nga da wad ïa ka jaka ban teh ïa u tyllai ha ka kamra jong nga. Sngewbha kum ban don kano kano ka nar ha ka sat jong ka kamra ba nga sah. Te ngam don jaka shisha ban teh tyllai ban pynïap ïa lade. Bad ha ka sngi kaba saw, ha ka jingmane sakramen, katba nga dang duwai, nga sngew ïa ka bor jong U Blei ka la wan hiar. Nga sngew ba nga don ryngkat bad U Trai. Bad nga la sngew ba kawei ka dur ba dum la mih noh na nga. Kawei ka dur ba dum ka la phet noh na nga katba nga dang mane ïa U Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ha ka por u Father u dang ïalam ïa ka jingduwai bad ka jingduwai pyllait luid. Naduh kata ka por ba kata ka dur ba dum ka la mih noh na nga, nga sngew laitluid. Nga sdang ban sngew dap da ka jingkmen ha ka jingim jong nga. Ba kata ka jingpyrkhat ban pynïap ïa lade ka la phet noh na nga. Ba ngam shym kwah shuh ban pyrkhat kum kita ki jingpyrkhat kaba sniew. Naduh kata ka por ba nga sngew ba kata ka dur ba dum ka la mih noh na nga, nga la sngew sting, nga sdang ban sngew kmen, nga sdang ban sngew suk mynsiem, bad nga la kwah ban leit phai kloi sha ïing. Haduh kata ka por nga isih ban sah ryngkat bad ki kmie ki kpa. Nga la isih ïa ki paralok, nga la isih ïa ki kam ki jam. Hynrei naduh kata ka por nga sdang ban ïeit ïa ki kmie ki kpa. Haba nga kynmaw ïa ki nga dap da ka jingkmen ïa ki. Haba nga kynmaw ïa ki kam ki jam nga sngew dap da ka jingkmen. Bad nga la kwah ban im ryngkat bad U Trai, u la ong. Ko hynmen ko para, ïa ka jingdon jong U Trai ka weng noh ïa ka jingdum ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew mynta na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa kaba 9, ka 2 ka ong, Ki briew kiba la ïaid ha ka jingdum ki la ïohi ïa ka jingshai kaba khraw. Ko hynmen ko para, ma nga bad ma phi ngi donkam ban ïohmad ïa kane ka jingshai. Ngi ruh ngi ïaid ha ka jingdum. Lehse don na pdeng jong phi kiba sngap ïa nga, phi don ka jingdum ba bun jait. Namar ka jingpang jong phi, phi sahkut ha ka jingdum. Namar ka jingtlot jong phi, phi sahkut ha ka jingdum. Namar phi la sngewkut lad, phi ïaid sha ka jingdum. Namar ka relationship, namar ka jingïadei jong phi bad ki samla jong phi, namar kiba ïing ka sem jong phi, phi dang ïaid ha ka jingdum. Namar ka jingmlien ba sniew jong phi, phi dang ïaid ha ka jingdum. Namar ka jingtlot jong phi, phi dang ïaid ha ka jingdum. Namar ka jingduk lehse, phi dang ïaid ha ka jingdum. Hynrei ka ktien U Blei ka ai jingkmen ïa phi, ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ka long ka jingai bor ïa phi. Ka long ka jinglaitluid ïa phi. Ka long ka daw jong ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom jong ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingwan jong ka jingshai, ngi dei ban bret lut ïa ki daw jong ka jingdum na ka jingim jong ngi. Bad ngi dei ban long ki khun kiba dap da ka jingkmen namar U Khrist. Na ngi ruh kin mih ïa ki dur ba dum ba bun jait haba U Trai un wan shong sah bad ngi. Ngi ruh ngi don bun ki dur ba dum hapoh jong ngi. Ngi don bun ki daw jong ki dur ba dum ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ki shkor jong ngi, ha ki khmat jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Haba U Trai u shimti ïa ngi, ngin sa long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba U Trai u la kren ha ka kitab Exodus, ha u Moses bad ki paid jong Israel, paid Israel, ba ngan sa wan ryngkat bad phi, bad ngan sa kyrkhu ïa phi. Bad uno uno uba kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, un sa ïoh pdiang ïa ka jingai kyrhai ha ka jingim jong ki. Ma nga bad ma phi ngi dang kynmaw ïa ka kyrteng jong U Jisu. Ha kaba nga ïeng hangne ban ïalap ïa ka kyrteng jong U Jisu, bad ha kaba phi shong ha khmat ka mobile screen bad phi sngap ïa ka ktien U Trai, phi dang ïoh pdiang ïa kane kajuh ka jingai. Uno uno uba kynmaw ïa ka kyrteng jong U Trai un ïoh pdiang ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jinglaitluid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh, kat shaba don ka jingdum hangta kam don ka jingshai. Dei namar ba ym don jingshai ha kata ka jaka ka don ka jingdum. Haba ngi pynmeh light, haba ngi pynmeh mombati, haba ngi pynmeh torch light, ka jingdum ka phet. Mynta ngi donkam ban khot ïa U Jisu ha ki jingdum jong ngi. Lada don ka jingdum ha ki ïing ka sem jong ngi, khot ïa U Jisu, khot ïa ka kyrteng jong u. Lada don ka jingdum ha ka met jong phi, khot ïa U Trai Jisu, ba ka jingshai kan palang bad ka pyntyngshaiñ ïa phi, ka pynphyrnai ïa ka met ka phad ka jong phi. Ko hynmen ko para, ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa kaba 35, ka ktien U Blei ka kren shai kdar ha ngi ka jinglong jong ka jaka kaba dum bad ka jinglong jong ka jaka ba don ka jingshai. Ka ktien U Blei ka ong kumne, 35 ter ter: Ka ri kynja bad ki dewrkiang kin sa kmen. Haba wan U Trai ha ka jingim jong ngi, kaei kaban sa jia? Kan sa don ka jingkmen. Wat ïa ka khyndew ka lah ban ïohmad ïa ka bor jong ka jingkmen. Wat ka khyndew ba tyrkhong ka lah ban ïoh mad ïa ka jingkmen. Wat ïa ka ri kynja ka lah ban ïoh mad ïa ka jingkmen haba U Trai U Blei u wan ha ngi. Haba U Trai U Blei u don ryngkat bad ngi, u lah ban pynkylla nadong shadong, ym de kiba im, hynrei wat ïa ki maw, wat ïa ka khyndew ba kylla noh sha ka jinglong ba don jingim. Lada ma nga bad ma phi, phi sngew, ngi sngew bym don jingkyrmen shuh ha ka jingim, wat nym duh jingkyrmen, namar ai lad ïa U Trai ban wan sha phi. Ai lad ïa U Trai ban synshar ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, ka dew shruh kan sa shad kmen bad kan sa sop da ki syntiew. Yn sa mih ïa u soh ba thymmai. Bad ki khyndew kin shad kmen haba ka bor U Trai kan sdang ban tuid ha kum kita ki jaka. Lada phi shah ïa ka bor U Trai ban wan tuid ha ki ïing ki sem jong phi, kan sa jia aïu ïa ki ïing ki sem jong phi? Ka ïing ka sem jong phi kan shad kmen. Ïa ki khun jong phi kin shad kmen. Ïa ki khun samla shynrang bad kynthei kin shad kmen. Ïa ki longkmie longkpa kin shad kmen. Namar ka jingdum kan pet, ka dur jingbadum, ka dur badum kan pet na ngi. Ynda ka dur badum ka pet na ngi, ngin sa long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ka ktien U Blei ka ïai bteng ban ong, to pynkhlaiñ ïa ki kti ba tlot, to pynneh ïa ki khohsiew kiba kyrbe, to ong ha kito kiba tieng bieit, to leh ïaw, wat tieng. Ha khmih, un wan U Blei jong ka kput, U Blei uban leh markylliang, bad un wan ban pyllait ïa phi. Kaei ka jingthmu jong ka jingwan U Trai? Ban pyllaitluid ïa ngi. Na kaei ko hynmen ko para ngi kwah ban laitluid? Na ki pop jong ngi? Na ki jingmlien basniew jong ngi? Na ki jingtieng jong ngi? Na ki jingpang jong ngi? Na ki jingduna jong ngi? Na ki jingtlot jong ngi? Hooid, ngi la kwah ban laitluid na kine kiei kiei baroh. Bad ka ktien U Blei ka ong, ïa ki bym nang kren kin sdang ban kren. Mano bym nang kren? Ki briew bym don jingngeit. Ngi tip shaphang ka jingjia bad ka jingim jong u Sakaria. U Sakaria, haba um ngeit ïa ka khubor jong u angel, u la kylla long u briew bym nang kren. U Trai u la teh ïa u tylli jong u. Ynda u la phla biang ïa ka jingngeit, ynda la kha ïa u Ïoannis Baptis, la plie biang ïa ka shyntur, la lait ïa u tylli jong u. Namar u la phla, u la pynduna ïa ka jingngeit. Haba wan U Trai ha ka jingim jong ngi, ngin sa roi ha ka jingngeit. Ynda ngi roi ha ka jingngeit, ngin sa long kiba laitluid ban kren ïa ka ktien U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ïa kiba kyllut kin ïohsngew, ïa kiba matlah kin ïohi, namar ka jingdum kan phet noh na ki. Ïa kiba dkhoh kin ïaid, ïa ki jingpang kin phet na ki. Ïa ki jingpang kiba har rukom kin phet na ki. Bad ka lyer bad pynim jong U Blei kan sdang ban beh halor jong ki. Ngi tip ha ka sngi Pentekost, haba ki briew, ki apostol, ki la ngeit ha U Jisu bad ki la duwai shitrhem na ka bynta U Mynsiem Bakhuid, ka lyer ba pyllaitluid, ka lyer kaba pynkoit, ka lyer kaba pynthymmai, ka lyer kaba pynkhlaiñ, ka lyer kaba pynphriang ka la wan hiar halor jong ki halor ka suiñ ha Jerusalem. Mynta ko hynmen ko para, to ngin nang duwai ha U Trai ba un dup wan shong sah ryngkat bad ngi, bad un sa ïalam ïa ngi ruh sha kata ka jingkmen, sha kata ka jinglaitluid. U Trai U Blei u la ong ha u Moses naduh Exodus ka 9 ter ter shaduh 40 ngi lah ban ïohi. U Trai u la ïalam ïa u Moses sha u lum Sinai. Bad U Trai u la wan paw ha u. Bad U Trai u la kyntu ïa u ba u mut ban shong sa ryngkat bad ki. U mut ban shong hapdeng jong ki. Bad u la kyntu ïa u Moses ban teh ban shna ïa ka tabernacle. U la kyntu ïa ki paidbah ba kin lum donation da ka ksiar, da ka rupa, da ka pisa ka tyngka, da baroh ki tiar ba don. Bad ki tiar ba don ha ka kti jong ki ka kylla long ka tiar ba kyntang, haba ki kloi ban long ba sbun mynsiem. Ko hynmen ko para, ka don ka jingkordor na ka bynta ki ba sbun mynsiem ban ïarap ban teh ïa ka ïing bakhuid jong U Trai. Ka don ka jingkyrkhu ïa baroh kiba pynkylla ïa ka tiar jong ki sha ka tiar ba kyntang. Lehse ïa ka pisa jong phi, ïa ka ksiar jong phi, ïa ka rupa jong phi, ïa baroh ki tiar ba don ba rem dor jong phi sha ka burom jong U Trai, ka jingim jong phi kan sdang ban kylla. Ïa ka tiar ba don bad phi kam dei ka tiar ba kyntang, hynrei ïa ka tiar ba don bad phi ba haba poi sha ka kti jong U Trai kan kylla long ka tiar ba kyntang. Ïa ka jingim jong phi shimet, ïa ka jingim ba tylli jong phi, ym dei ka jingim ba pynkyntang ba kyntang, hynrei ïa ka khyllipmat phi aiti ïa ka jingim jong phi sha U Trai, ka jingim jong phi kan kylla long ka jingim ba kyntang. Ïa ka pisa ba don ha ka kti jong phi ym dei ka pisa ba kyntang, hynrei ïa ka khyllipmat phi tyrwa na ka bynta jong ka pisa jong phi sha ka balang, sha ka kam mynsiem, sha ka kam ïalap, hangta ka pisa jong phi kan kylla long ka pisa kaba kyntang. Ïa ka sap rwai jong phi ym dei ka sap ba kyntang, hynrei haba phi tyrwa ïa ka sap rwai jong phi na ka bynta U Trai, ka sap jong phi kan kylla long ka sap ba kyntang. Ïa ka sap ïalap jong phi ym dei ka sap kaba kyntang, hynrei haba phi ïalap ïa ka ktien U Blei, ka sap jong phi ka kylla long ka sap ba kyntang. Ko hynmen ko para, ngi lah ban ïohi ha ka kitab Exodus 25:3, ki paidbah ki la tyrwa sbun mynsiem ïa ka jingdon jingem jong ki, khnang ba U Trai un sa wan shong sah hapdeng jong ki ha ka tabernacle kaba khuid, ha ka jaiñ trep jong ki, ka jaiñ trep jingïakynduh. U Trai u wan shong sah bad ngi. Tyrwa ïa lade, aiti ïa lade, aiti ïa ka jingdon jong phi, aiti ïa ka jingdon jingim jong phi, aiti ïa ka sap ka phong jong phi, aiti ïa ka met ka phad jong phi, aiti ïa ka jingim jong phi ha U Trai, khnang ba un dup sah ryngkat bad phi, bad un dup pynkoit pynkhiah ïa phi, bad ka dur ba dum na phi kin sa phet na ka jingim jong phi, ba phin dup long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngin nang aiti ha U Trai ïa baroh ka jingangnud. Ngin nang duwai ha U Trai. Ko Trai, nga aiti ha me ïa baroh ka jingdon jingem jong nga. Shi bynta na ka spah jong nga, nga aiti na ka bynta ka kam ïalap, na ka bynta ka ïing ka kyntang ka jong me, na ka bynta ka balang bakhuid jong me, khnang ba ka jingim jong nga kan poi sha ka kti jong me. Ïa ka jingdon jingem jong nga kan poi sha ka kti jong me. Ïa ka tyllong jong ka spah ka phew jong nga kan poi sha ka kti jong me, ba ngan dup ïoh jingkyntang, ka jingkhuid, ka bor na me. Ïa ka met ka phad kaba pang kaba mong jong nga kan poi sha ka kti jong me. Haba nga khot ïa ka kyrteng jong me, pynkyntang ïa nga, pynkhuid ïa nga, ïalam ïa nga sha ka jingkmen kaba ne junom. Ko hynmen ko para, khapbreh la ki khmat jong phi, Katba ngi ïai bteng ïa ka jingduwai pynkoit bad ka jingmane sakrament. Ngi ïa ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ryngkat bad U Blei U Kpa, ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka aïom, ha kaba ngi khot kyrpad ïa me, ba men dup wan shong sah bad ngi, ba men dup wan jngoh ïa ngi, ba men dup don ryngkat bad ngi, ba men dup long Immanuel ryngkat bad ngi, bad ngi ko Jisu. Ha kane ka sngi jong ka Bible Convention, ngi duwai kyrpang ba men nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba men dup pynkoit pynkhiah ïa ngi, ba men dup pyllait luid ïa ngi ha ka jingpalat jong ngi, ha ka jingpang, ha ka jingshitom jong ngi, men nang shimti pura ïa ngi. Ha ka jingsngewsih jong ngi, men nang pynkmen ïa ngi. Ko Jisu, me wan ban pynkmen ïa ngi. Ba men wan ban pynpriang ïa ka pyrthei baroh kawei da ka jingkmen ka jong me, da ka jingsuk ka jong me, ka jingsuk ha pyrthei baroh kawei. Ka jingshai ha ka pyrthei baroh kawei. Ba men dup weng noh ïa ka jingdum. Ïa ki briew ba la im hapdeng ka jingdum, ki sdang ban ïohi ïa ka jingshai. Ka bor jong u Nongpynim, ka ïa jong u Nongpynim, aïom jong u Nongpynim. Ko Jisu, ka aïom jong me ka long ka jingshai, ka long ka jingkmen, ka long ka jingsuk, ka long ka jinglaitluid, ka long ka jingmap ïa ki pop. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ba men nang pynkhraw ïa ka jingim jong ngi, men nang pynkhraw ïa ka longïing longsem jong ngi, men nang pynkhraw ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ko hynmen ko para, dap da ka jingkmen, namar u Nongpynim u don ryngkat bad ngi, u mut ban shong sah bad ngi, u mut ban don lang ryngkat bad ngi. Ngin rwai kmen ha khmat jong u. Ngin thapti ïa u namar ka jingdon jong u. Ai ka burom jong U Trai ba jrong tam, ïa ka nang kiew shuh shuh sha U Trai. Ba ka bor jong U Trai ka nang tlep ïa ka jingim, ïa ka dohnud, ka mynsiem jong ngi, ha kaba ngi rwai pyndon burom ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh ïa u Kpa, ïaroh ïa u Kpa, U Trai U Blei u ong, ha man la ki jaka ba nga la buh ban kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, ngan wan sha phi bad ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ha man la ki jaka ba nga la buh ban kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, ngan wan sha phi bad ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ko Trai Jisu, me la buh ïa kane ka jaka, me la buh ïa kane ka retreat center ba ki khun jong me kin kynmaw ïa ka kyrteng jong me. Me la pynkyndang ïa kane ka jaka ban long ka jaka ba pynim ïa ka mynsiem. Me la buh ïa kane ka jaka ban pynkoit pynkhiah ïa kiba pat kiba shitom. Bun ki khun jong me ki kynmaw ïa ka kyrteng jong me lyngba kane ka channel, lyngba kane ka jaka, lyngba kane ka retreat center. Me nang kyrkhu ïa baroh ki khun kiba kynmaw ïa ka kyrteng jong me lyngba kane ka Holy Redeemer Renewal Center, Renewal Center channel. Ai ki nang ïoh jingaiei, ki nang ïoh jingkyrkhu namar ki kynmaw ïa ka kyrteng jong me. Kata sien ki peit lyngba kane ka channel, ki kynmaw ïa ka kyrteng jong me, ki kynmaw ïa ki kam phylla jong me, bad ki thrang ïa ka kam phylla ha ka jingim jong ki ruh. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba ïoh jingmyntoi, kiba ïoh jingaiei lyngba kane ka channel, lyngba kane ka retreat center ha Mawklang. Ko Trai, me nang pynphriang shuh shuh ïa ka kyrteng ba don burom jong me ha bun ki khun jong me. Ai bun ngut ki khun ki nang ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Lyngba kane ka jingdon jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ai bun ngut ki khun ki nang ïoh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ki mynta. Namar dei ma me me la ong, men wan sha ngi bad men don bad ngi, bad ka jingdon jong me ka long ka jingkyrmen ïa baroh. Ko Jisu, ngi thrang ïa ka jingkyrmen, ngi thrang ïa ka bor, ngi thrang ïa ka jingsngewbha shi junom ha ka jingim jong ngi, ha kaba shakri ïa me, ha kaba mane ïa me. Ko Jisu, shim dih pura ïa baroh ki khun kiba shim bynta ïa kane ka jingmane sakramen mynta. Ai ki jingbam ki jingshitom kin phet na ka met ka phad jong ki. Ai ki jingsngewsih kin phet na ka dohnud ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Ai kin dap da ka bor jong me mynta. Ai kin dap da ka jingsuk ha ka jingim jong ki mynta. Ynda la kai ïa me, ïa ki angel ki la rwai pyndon burom ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ka burom jong me ka pynphriang kylleng kylleng, ka burom jong me ka phriang kylleng kylleng. Namar ka jingdon jong me ka long ka bor ïa ngi. Ai ka bor jong me, ai ka burom jong me ka phriang ha kylleng kylleng sha ka met ka phad jong ngi, ha ka bynta jong ka met kaba pang kaba shitom jong ngi, ha ka dohnud ka mynsiem ba dap da ka jingsngewsih. Ai ngi nang ïoh mad ïa ka jingkyrmen. Ko Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa ngi mynta na baroh ki jingsniew, na baroh ki pop, na baroh ki jingtieng, na baroh ki jingkhuslai. Ai ngin long ki khun kiba laitluid mynta. Ai ngin long ki khun kiba dap da ka jingaiei mynta. Ko Jisu, pyllait lut ïa ngi mynta. Pyllait lut na ki jingbam, pyllait lut ïa ngi na ki jingshitom. Map ïa ki pop jong ngi bad pynkmen ïa ngi, pynkhuid ïa ngi ha kane ka khyllipmat ha kaba ngi mane ïa me Jisu. Ko Jisu, ngi la kwah ïa ka jingkhuid, ngi la kwah ïa ka jingkyrmen, ngi la kwah ïa ka bor. Haba don bad me ko Jisu, ngi nang ïoh bor. Haba don bad me ko Jisu, ngi nang ïoh jingkhuid. Haba don bad me ko Jisu, ngi nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ha ka bor jong me ko Jisu, ha ka jingshah shitom jong me ko Jisu, ngin long kiba khlaiñ mynta. Ko Jisu, ha ka syndah jong me ngi sngew khlaiñ. Ha ka syndah jong me ngi sngew kmen. Jingdon ryngkat bad me ka long ka jingim kaba thymmai ïa ngi, ka pyrthei kaba thymmai ïa ngi, ka ïing ka sem kaba thymmai. Ko Jisu, pynkhlaiñ ïa ngi mynta. Ka jingkhlaiñ jong me ka nang wan khia haba don bad me ko Jisu. You are our strength. Me long ka jingkhlaiñ jong ngi Jisu. Me long ka jingkhlaiñ jong ka ïing ka sem jong ngi. Me long ka jingkhlaiñ jong ka jinglong samla jong ngi. Me long ka jingkhlaiñ jong ka jinglong khyllung khynnah. Me long ka jingkhlaiñ jong ki longkmie longkpa. Me long ka jingkhlaiñ jong ka balang. Me long ka jingkhlaiñ jong ka pyrthei. Haba don bad me, I khlaiñ ko Jisu. Jisu, pynkhlaiñ ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi da ka bor jong me. Pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ko. Pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa ki pop jong ngi. Duwai ko Hynmen ko Para. Da kaba aiti ïa ki pop jong ngi. Da kaba aiti ïa ka jingtlot jong ngi. Phi long kiba peit. Phi long kiba peit. Phi long kiba sakma. Pan bor na U Jisu mynta. Khot ïa U Jisu. Khot ïa U Jisu ba un don wan sha phi. U Blei U Kpa u la ong ha ka kyrteng, kiba kynmaw ïa ka kyrteng U Trai un kyrkhu. Ko Jisu, ko Nang Baroh. Ba la kylla lang ka jingkñia na ka bynta jong ngi. Ko Nang Baroh, ba la shah shitom ban shim ïa ki pop, ban pynkhuid ïa ngi na ki pop, na ki jingtlot jong ngi. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, ko Trai jong nga. Nga ngeit, nga ngeit ha me. Duwai ko Hynmen ko Para. Ai nang pynkhlaiñ ïa phi mynta. Ai nang pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong phi. Ai nang pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Jisu. Khot ïa U Jisu. Jisu. Me long ka Nang Baroh. Me long ka bor jong ngi. Me long ka jingstad jong ngi. Me long ka jingkoit jingkhiah ïa ngi. Me nang shimti pura ïa ngi. Me nang pynkylla ïa ngi. Me nang pynkyntang ïa ngi. Me nang pynkoit pynkhiah ïa ngi. Jisu, Jisu, ha kaba ngi don ryngkat bad me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngi duwai ma me. Me nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi. Ngi sngewtynnat ha ka met. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki khun kiba sngewsih, kiba thiap pang ha hospital, kiba thiap pang ha ICU, kiba thiap pang ha ïing jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa ki khun kiba la sakma. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa ki khun kiba la ngop ha ka pop, ha ka jingawria, ha ka jingbrai ka doh, ka jingbishni, jingtrai sniew, ka jingdon mih, jingbym map ïa i bei i pa. Ha ki nang ïoh jingaiei mynta. Bor ba pynlah, bor ba pynkhuid, bor ba pynlyngngoh, bor ba pynim. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi da kane ka bor jong me. Ko Trai, me long ka bor, me long ka tlang jong ka jingaiei, me long ka tlang jong ka jingkhuid, me long ka tlang jong ka jingkoit jingkhiah. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Pynkhuid pynkhiah ïa ngi Jisu. Baroh ki pop jong ngi, baroh ki jingduna jong ngi, baroh ki jingduna jong ngi, khamtam eh ha kane ka aïom, ha kaba ngi thrang na ka bynta ka jingwan jong me. Wan ko Trai Jisu. Wan ko Trai Jisu. Wan shimti ïa ngi. Wan shimti ïa ngi. Wan ai bor ïa ngi. Wan pynkhuid pynkhiah ïa ngi. Me uba tuid sha ka ri kynjah, sha ka khyndew ba rkhiang, sha ki khosi ba tyllai, sha ki kjat ba tyllai, sha ka met ba ïap shiliang, sha ki matlah, sha ki kylluid, sha ki bym nang kren, Sha ki dohnud, sha ka klot shna, sha u rit nam, sha u tylli, sha ka kti ka kjat, sha ki shyieng jong ngi, sha ki kti jong ngi, sha ka plakun jong ngi, sha ki jingpang cancer jong ngi, sha baroh ki jingtlot, sha baroh ki jingduna, sha baroh ki jingmih jingma ha ka jingim jong ngi. Wan tuid ha ngi, wan tuid ha ngi. Ka long kaba tuid, ba pynkoit pynkhia ïa ngi. Ka long ka bor ïa kaba tuid, ka la mih, ka la mih na ka khunlung jong me, ka pynkoit ïa ngi, ka pynkoit ïa ngi, ka pynkoit ïa ngi. Da ka shin donkam jong ka dei paidbah ba tuid. Pynkoit ïa ngi Jisu, pynkoit ïa ka jingim jong ngi ko Jisu, pynkoit pynkhia ïa ngi Jisu, pynkoit ïa ka mynsiem jong ngi Jisu, pynkoit ïa ki khohsiew jong ngi Jisu, pynkoit ïa ki slap ki jat jong ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynkoit ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyrkhu, kane ka long ka por kaba kyntang tam, kane ka long ka por kaba pynkoit pynkhia ïa phi. Ngi la duwai bad ngi la rwai ha U Jisu, me long ka jingkyllaiñ, me long ka jingkyllaiñ jong man la ka bynta jong ka jingim. Ko Jisu, nga aiti ha me ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me. Ki don na pdeng jong ki kiba pang kiba shitom. Ki don na pdeng jong ki kiba la duh jingkyrmen. Ki don na pdeng jong ki kiba la sngewsih ha ka dohnud ka mynsiem jong ki. Ki don na pdeng jong ki kiba duh jingkyrmen. Ki don ki na pdeng jong ki kiba khuslai ha ka jingmut jingpyrkhat. Ki don na pdeng jong ki kiba sngewtlot ha ka shyieng, ha ka thied, ha ka met ka phad. Ki don na pdeng jong ki kiba la duh jingkyrmen namar ka jingpang jong ki. Wat haba ki la duh dih dawai shisyllem ruh, kim pat don kano kano ka jingkylla ha ka met ka phad jong ki. Don kiba la duh jingkyrmen namar ka jingpang cancer. Don kiba la duh jingkyrmen namar ym don khun. Don kiba la duh jingkyrmen namar ym don ki kam ki jam. Don kiba la duh jingkyrmen namar kim lah shuh ban ïeng bteng ïa ka pule ka puthi. Nga aiti baroh ki khun ha ka kti jong me mynta. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah skul, ïa ki khynnah kiba pule, khynnah kiba pynkhreh ïa ki exam, na ka bynta ki exam. Nga aiti ïa ki nongrim, nga aiti ïa kiba trei shitom, nga aiti ïa ki longkmie longkpa, nga aiti ïa ki khun samla kiba pynkhreh na ka bynta ka jingim dawai jong ki. Nga aiti ïa ki khun baroh kiba pynkhreh na ka bynta ka sakramen jingkyntu kurim. Nga aiti ïa na ka bynta ki khun kiba lyngba mynsiem. Nga aiti ïa kiba tim burom. Nga aiti ïa kiba jngai na me. Nga aiti ïa baroh ki jingtlot ba bun jait jong ki briew. Me nang pynkoit pynkhia ha ka kyrteng jong me ko Jisu, da ka bor ka iktiar jong ka jingkyntang lyngdoh. Nga theng, nga dumat, nga bat, nga beh ïa baroh ka bor jong ka bymman. U ksuid u khreh, ka rud ka smer, shuwa ka tano, jingsniew jingsmer, jingpang jingshitom, bit kaba baroh na kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Bible Convention, ha kane ka jingduwai pynkoit. Ha kine nang ïoh mad ïa ka bor ba palat, bor ba maian ha ka met ka phad jong ki mynta. Ha kine nang lait na baroh jait ki jingpang ki jingshitom mynta na ka met ka phad jong ki. Ai ba kin nang ïoh ïa ka met kaba thymmai mynta. Ai kin nang ïoh ka dohnud kaba thymmai mynta. Ai kin nang ïoh ïa ka bor kaba thymmai mynta. Ai ba kin nang sngew khlaiñ ha ka met jong ki. Kiba thiah pang ha jingthiah kin nang khie thiah na ka jingpang jong ki, na ka jingshitom jong ki. Ai ba kin nang khie joit mynta. Ai ki kti kti ka kjat jong ki kin nang ïoh bor mynta. Ai ka jingmut jingpyrkhat kin nang ïoh ïa ka jingshai mynta. Ai ka bor ba baroh ka bor jong ka jingdum kan phet khlaiñ mynta. Ai ka dur ba dum kan nang phet khlaiñ na bun ngut mynta. Ai kin nang lait luid mynta. Haleluia Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu, ba me long ka jingkyrhai jong ngi, ba me long ka bor jong ngi. Ko Jisu, me long ka jingkyrhai, ko hynmen ko para, rwai sa shisien ïa kane ka jingrwai, ba pynduh ïa ka jingkyrhai mynta, lyngba kane ka jingduwai kaba nga pynlong ryngkat bad u Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Ai ba pyn nang ïoh shuh shuh ïa ka bor, ai ba pyn nang ïoh jingmap ïa ki pop, ba pyn nang ïoh jingkyrhai met, jingkyrhai shi, jingkyrhai kti, jingkyrhai pop, jingkyrhai konsna, jingkyrhai dohnud, jingkyrhai rynda, jingkyrhai na ki khmat, jingkyrhai na ki shkor, jingkyrhai na ki shyntur, jingkyrhai na ka jabi, jingkyrhai na ka sla kjat, jingkyrhai na ka dap sar jong phi, jingkyrhai ha man la ki bynta, ba pyn long kiba ïoh bor mynta na u Jisu. Hooid ko Trai, kyrkhu mynta, pynkhuid mynta. Ai bor ïa kine ki khun mynta. Ai ki nang sngewthymmai, ai ki nang im thymmai, ai ki nang sngewkmen namar ka jingdon jong me. Ka jingdon jong me ka long ka bor. Ka jingdon jong me ka long ka jingkoit jingkhiah. Ka jingdon jong me ka long ka jingpynthymmai mynsiem. Ka jingdon jong me ka long ka jingkoit ha ka met, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat jong me. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Haleluia Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia Jisu. Haleluia Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ba kaba ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong phi, ïa ka jingangnud jong phi. Rwai ïaroh ïa u Jisu na la ka jaka ba phi don. Ai u Jisu un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynkyrang ïa phi, un nang pynkhuid pynkhiah ïa phi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, u Jisu ktah ïa phi. U Jisu pynkhuid pynkhiah ïa phi. U Jisu la ai bor thymmai ïa phi. Phi long kiba laitluid da ka bor U Trai. Sngewnguh ïa u Jisu naduh ka dohnud. Khublei shibun ko Jisu ba me la ktah ïa nga. Haba nga kynmaw ïa ka kyrteng jong me, me la wan kyrkhu ïa nga. Haba nga la khot ïa me ha ka kyrteng jong me, me la wan ban kyrkhu ïa ki kasem jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga. Me la wan ban kyrkhu ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong nga, kiba pang kiba shitom. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Nga pdiang ïa ka bor na me ko Jisu mynta. Nga pdiang ïa ka bor na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong nga, kiba pang kiba shitom. Nga pdiang ïa ka bor na me na ka bynta kiba tlot kiba sakma. Ko Jisu, pynim ïa ki baroh ba kin dup ïoh rakhe ïa ka Christmas da ka jingkmen mynta, mynta u snem. Ko Jisu, nga aiti ïa me ïa baroh ka jingkyrkhu. Nga sngewnguh ïa me ba me la kyrkhu ïa nga. Nga sngewnguh ïa me ba me la ktah ïa nga. Nga sngewnguh ïa me ba me la pynkhuid ïa nga. Nga sngewnguh ïa me ba me la pyllaitluid ïa nga. Jisu ba ïeit, ha kaba nga don ha khmat jong me, nga kyrpad shuh shuh ïa me ba men dup kner la ka kti jong me halor jong nga, ba men dup kyrkhu ïa nga. Nga pdiang ïa me ko Jisu. Nga pdiang ïa ka jingkyrkhu na me na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ko hynmen ko para, da ka jingim pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Jisu na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Paralok khuid u Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Mari, me jingsngew la duh duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa, u Khun, u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Sha ka jingïaroh.